The Department of Tourism and Travel Management, Lady Keane College, Shillong is now open for admission. Join the 4 years Bachelor of Tourism and Travel Management professional program at Lady Keane College, Shillong and embark on a journey beyond borders. For more information, call the given number on the screen or visit the website www.ladykeanecollege.edu.in. Ban nang say ya ki riu it jingruai bat ki riu dan sap ha ka ruai ka siaw kaput ka tem ka wei ka silam ai ji hikai hai ki ne ki banta ban nang ya ka tem kaput ka ruai ka siaw ya ka baltip kum ka Rainbow of Sounds Music Academy ha ka sin sajan jong ka teu balala kata ha ka arp santarik ujumang arajar arp saw kalpan long ya ka jingya ka ruai ha ka balabu ya ki kendan ba ki nong ruai kimla ban pendan kam da ka soundtrack hendai kin ruai da ka pendan kam da ki jing tem ban tem hi la ban pen pau hang ne bagi samla ki balawan bani sim banta ha kene kasngi kilai khun ban ruai bha ban pen i ya ka sap jongki ban la ru ban sakhi bagi dan shibun ki ru dan sam ki bakiu ha ki ran san ban pen dan kam ya ka sap ka boblei bula banta ha wei pa wei khun ban reu ha ka ba ha kene kan san ya ka ruai la ru ban i sai ka wei pat ka sap jongki samla ka ba ha bagi nong ruai ki wan ruai ki ra artat bat ki nong irap ban pentem ya ka ruai jongki ban la ban sakhi ya ka jing dan sap jongki khun samla ha ka batem ro. Hagini Jacob hadin ke jing bishar na ki nong bishar ki balabu na ki nong penian ka sun misha nong bet kalayo bandra ya kanam ke bandingkong ka badahun shisha shooting haka kerdan ke bar bat ke mandarin kur galang haka kerdan ke balai bat lairu ya arteli ki khusnam ki bakarpang bat ye gini ki khusnam layora dau Alfredo Lamare bat ka Milda Mary Nongrum. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Jana